hagajan miat arflai trek rompang arja pendrio kakasi Students Union KSU Laban Circle ke labat yobat I khatsan ngut kibrio ki bomdai ki trai jela ki bla sabi an klem ki kot kisla ki bobyang ba klem ka jingtip lan ne jimuncur jong ka dorbar snong halaban kini ki bar jela ki wan shani ban yo bella ba kisa akawai ki yang wai ba ar kamra berkarkum ka jinglum jintip na kalyang ka seng ya kadi ki yang wai la aisha arngut kibrio ki bom sa asyu shani ha ki bnai bladam bat kini pat ki ai pateng ha kini khatsan ngut bat shong bi an klem jintip jong ki trai yeng neo jingbet na ka snong Nagaliang kaseng gala kendang mardor bat penmilot ikini baro khatsan ngot ibawan bahai snong bala pengket ikini ki barjala dakakali sya asam kaseng ga penkan mau biang sai sin ya baro bakat kum ke jingelang bala syong da kaseng bat baro nyu teli ki dorbar snong bakan thop nadu garaj laban dorbar pelun bat dorbar snong law sotun harangkar ke jingdan lang ki pulit jong kathanat laban hak sandrek nailur arja opsan kala syem karai ban nom syashu iki barjala ban yo yengwai hapo ini dorbar snong klam ke jingyo jingben kaseng ka maham jur bagi trai yeng gidai ban buram mi gidai rai bat kimbet ban le persya da ka ba ai wai ga yeng ke chongki syaki barjala ban ladalap nang ni syakman ki trai yeng hi kin hapan ba khli ya ka ai ban saja lara kidang beteng ai wai yeng syaki barjala hapo uput usam chong gini gidar bersnong जन्म अब हम जन्म लास्ट उसका पास ऑफ हाँ देर में Habatin, pej bahaki kashab plus F. का प्लस F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya